Ila bunyi yang dia ya ki seng jong kahito khamtam kini sipai ki ba khot sipai jong seng ki belara eleksi ni ba riam yong ban menta ki le sti chopo ka jakasong ka yang jong si minister Konrad Sangma ki le office ka MPP office GDP ba baro ki political party ki dan hapo jong ka sokar MDA kadang kolong mani bo sentiu kum kadak amar ka jingle thambor ka joki kini kai kasi ba ki ban kawang grenade ban kawang lagi tear gas ke jeling bos ti kolong bagi ki pedi bagi buram ye ki kentai ki kena kimle da kabor kembali kasokar MDA bagi pulit ki bala set ki tear gas tu si bagi ki kai rengkan bagi itu gidan ru ki nangilam jongka SNYM ka New Trap National Youth Movement berkumpul ki nohikai kontrak ki bala ye ki nandu ki kisni ki bala dar Margari Kinong William Island Hingga Jongi Ito kaya I still